Barok mangi ngijok sngau siapang ke jing i jong blay. Mangi kum ki breu ru ngikren siapang ke jing i. Hakane ke sngi ngir puson halo ka jutang jing i ke ba ublay uyate bat ubreu. Hake jing tok bakui nadu kalau nong ke baning kong jong ke Bible hadu kalau nong ke bakhadu jong ke Bible kitab bakhadu kalau nong ke bakhadu jong ke Bible ladangi pule bangi puson ngin lap tang ke nekawai kajing it jong ublay ya ubreu kadau bu ublay uthau ya ubreu bat ubreu udai banle kumno ya ublay parok kane kadon ha ke Bible dan reya ke ekba ni hakane ka por hakane ka sikenta tam ngin ya pek kalong kajutang jing i jong ublay yang ngi kibreu kajutang jong ublay kebalong pedeng du ha jing tho barok ka wei par ha jing im jong ki kristan barok ka wei ka pensyong nongrim ha wei un number kitip wei ta number ha pareng yong the 10 words lane the decalogue kasi ong kumno nomor yuta sipau nomor sipau pakren pang nomor sipau piken mau ayu kena abang nomor sipau piken mau ayu sipau nomor yu sipau ong jam sipau kamut sipau teliki hukum jong ublay ke jemut jong jing ai ublay ke sipau hukum ka jemut ublay ai ka sipau hukum kadai kajing ya te jutang jing e jong ublay bat ubreu ke kata jing te jutang hapa jing te jutang jong ublay bat ubreu don ka ketin don ka ketin te kumno kane ka jinglong kane ka jingle jong ublay wa ka jing te jutang jong ublay ha ka khana tang jong ka jing im jong ki breu ba la don hasla perthei pami na ublay hi kadon tang ka wei ka jaj ya ka ba lengba kata ka jaj ublay u te jutang ban ong nga de jong pi de jong nga de jong pi de jong repeat nga de jong pi ong nga de jong pi de jong pan kren penlong tang ka wei ka ketin ngi kasi ngi pen kam da wei ka ketin ke kata ka ketin ti eng a tengah nga de jong pi de jong nga kane ke de ke ba ya de hapdeng ublay bat u breu bat namar jong kane perkane ka de ka benta jong kata ka jutang ka soskular ka jing ya menjur ka jing yakut jong blay bot ubreu bat upin mi number sipeu o lene unot utheu ya bar situlup ka perthei monabayang na kamata bara situlup ka perthei monabayang o uyang na kamata jong no uyang na kamata ka we ka jaj benriu ka perthei ka ba ublay upen long tengah ke kata kerteng juga jaj benriu Israel hapdeng jong une don mano Israel ba don tang ka we ka jutang nomor iwe don tang ka we ka jutang boblay uyate bat ubreu da ka pangi purun kam u nomor not kum nang idro yo not pelun denam dai do pelun klam don jing ya khalat serang ban tho hadu ba pen kut biang serang tu jika ba tho denam dai ni tho ya u not denam dai yo lan yo zero tumut zero ni pron kam ban sim ba ublay u ya te jutang bat kibreu baro haslaper thei hapdeng jong une zero don mano kawe ke jaj benriu ke bakar teng Israel bat kadon tang kawe ke jutang na kabanta kun benriu baro nombar iwe te iwe not long sipeu denam dai
ni ong si phau ha bai thoi si phau ni tho way but u not dan u zero te kan ke de jutang u blei u yate bat ni ki breu tahaka history jeng petim borok ka way ha jutang barim ki Israel day ki khun jong way breu ba kerteng u Jacob dia khun jong u Ishak dia khun jong u Abraham te u Israel hajutang barim kidai ki khun jong u Jacob ha kajutang mathamai dei mano Israel dei ki khun jong u Jisu ki Israel ha kajutang mathamai dei mano ki khun jong kajutang ba thamai ki khun jong u Jisu ya ki khun jong u Jisu ni khot ya ki pi dei mano te ki khun jong Jisu i ong ki Kristan ki Israel berthamai lakhot ki Kristan te henre kajutang kalong tang kawe number iwe don jutang don tang iwe henre don Israel barim Israel berthamai henre jutang de tangka we nakabanta u zero not ba ro si perthai pelun henre ulai yate jutang bat ki Israel kan de jutang jing kadang ne ha ki Israel ki barim mansua bat kapen thamai ha ki Israel ki ba thamai ki khun jong uji su kan ne kamut ba ka jutang bo blei ulai te bat ki khun Israel kala du no ka jutang bo blei ulai te bat ki Israel ki bangi khot ki menta ki ju kadang ne hadu menta ka sngi ru kam shem la dam namar bo Jisu lawan kajutang berim kam syam lakut ujisu uwan upen janai namar baladon ki Israel thamai kamut ba ublei ula isi no ya ki jaj benreu Israel kajing e jublei kane nadu basdang hadu bakut kalong tang kawe nomor iwe jutang ngimde ban kelet sing yong lese pi perkhat ba kiju kila long la kajong pat ni namar ba kim syam la pedeng Jisu ngimde ban kena yaki kajutang jong play kanne te ke bangi di benyo jing hikai nang ne apa mangi ki buriuru ngiate jutang para buriu kajutang kaktin kebangi krei ha keba ngiate ya kajutang kadai banne hadu lano ru kadai banne kumno ngiate mangi hadin ke jingwan jung Jisu kumno ke jing ngene jutang ke jing ate jutang jengi bad ublei ka de banne ngi sedang kumno ke jing ate jutang jengi bad ublei por bangidang khulung ngi ate jutang dakaba longba ki kimiki kpa ki ra yangi saying mane ki phathe yang yakli denam dai phathe yang yakli barakala sa the akli pisa the ne piyo baptisma nyo baptisma ngimde bangi ile chat the de ublei ulajit ya kane kweka jaj benriu keba kertengka ke jaj Israel banyate jutang bat ngi ki breu ha ka sithi se ki Hebrew long kharlai kot pra ngi pule kumno uji sukris ulang uju henin menta baju nom bohor ong lang bara uji sukris ulang uju henin menta baju nom bohor ong biang sisin uji sukris ulang uju henin menta baju nom bohor to ong biang dakaba pis ngutu ba ka sur kami na sintur jong pi ka skor jong pi ka ya sngew ya ketien basawa na ka sintur jong pi ong jam paro uji sukris ulang uju henin menta baju nom bohor sai sin ong kham jam sakendiat uji sukris long uju nin menta baju nom bohor sai sin uji sukris long uju nin menta baju nom bohor kemut kane ka jutang bau blei uyate jengi kalong barok silenter enam don manoru hang ni hasla perthai ubala ban singothu yapi ubala ban it yapi kumba it ublei yapi hang ni hasla perthai ngaripit kini kitin klong badon kambha hang ni hasla perthai
om don mano manoru balak ban skautu ya pi balak ban ya pi balak ban priang ya pi kumba pilong kumba priang ublei kumba priang ujisu namar une ublei jongi ubala pa ujisu balang ukun jong u haba mangi kibreu endala pensiutu yangi endala sempat yangi bang namar bangim siam la kongu yakane ka anjing e ba ublei ulabu ha kada no jengi ha por ba ula thau yangi bat ngila yaj blak bakalai kata ndangi la sngotu yakajing yaj bakalai jengi bat ngilet pai une ublei umap une ublei umap klam da don jingkeli klam da nyau tang yakajing le jengi usu pediang bait kumbangi lek pai syau. Tena kene kadau ujisu uyatu kana. Sisin ujisu uyatu kana. Wang sisin ladon uwei ubreu. Udon arngut ki kon. Bat yakin ki arut ki kon. Une ukpa ula ai bha ai benta. Ukun uba ar ula ong hau kpa ai no se pa. Yaka bha jonga. Yaka pa phila amang na ka benta jonga. Bat ngan lek sya jengai ba. Ngan let sya jengai ba bu inverted commas hakopi jong pi ngan let sya jengai ba ni barakhat ni let sano sya jengai ba nang no na ying ni let sya jengai ba na ying hang ta ying don mano don u blay hakata ka ying don mano don ublei ukpa. Mana betu ingi bahata ing don ublei ukpa? Ujisu ya tu ingi bahata kaying don mana? Ublei ukpa. Pada bau ne ukua ulapan ya kan ne kaspa siam la kentai. Siam la kentai. Itu kana ujisu. Siam la kentai. Uang siam kun hilai. Bat ulalek. Daga jing sngau pahu pahai pada jing kimen ula lek. Sya jengai ba. Habang sya jengai ba kemud kata jengai sisa. Habang iong hakasiru jengai ba. Ngapari iong to a far away place. To a far away place. Jengai ba. Mereka jengai ba sirkai. Manga mapi ngilek kumne. Sisin lanore hakajing im jengi. Ngimi na ying ukpa. Ngilek sya jengai ba. Henry une ukpa wat langi jengai ba une udang ap une ukpa udang ap ya serim kum imei ipa haba ja kentit kensan kun senrang ne kun kentei ne ying bat baro si senong kidang le ya wat sano la ja man pai ying su kidang ap hadu bandatip lalap ne em ladalap lap im ne lap yap. Ublei kam palat ban ya kata. Ublei kam palat ban ya kata. Teng kidon kikun lene ki bahinga sem apa ki ja na ying ja kensan na ying ndalap ya ki layap ya ki baki la dem lene tia yap harus surok sejengai ba saklau sarudwa haum kilayap. Pat ki layalam ya kita kibahi yang sem jengi kipala yap seying. Bat kimla ban kiim biang. Tenam de. Kimla asyuk ban kiim. Henry kolong ya per. Haba. Kaman sim jonga. Lengba jong kene kamet. Kalek sejengai ba. Kalajak rengai. Kalayap. Henry ndawan pai. Ndawan rak biang yanga. Let's say lengba paris. Lengba sister. Lengba rangba balang. Lengba jong kimi kikpa. Lawan ra ingi kipalayap ndai ndalawan ya lamengi saying ipa ngidang im ngikim biang ngikim biang kene kaying ipa dei hangno kene kaying ipa dei hangno kene kaying ipa kadai kabalang kene kaying ipa kadai ka balang mentah naka bantah jongi kane kaying ipa kadeka
balang. Bat ublay ukpa upen imbiang ya ngi kikun ba lalek syari bajai ba. Une ukpa anda ukun ulawan siying ula ongkum no une ubalayap menta uim biang. Ulajak menta layo biang. Ngin pet ya kitu kikitin tik tak ngin pule. Kibadan. Mana batip haidon kan ne? Mana batip haidon kan ne? Lukas khatsan ngin pet. Une ukpa uong ayu. Ya kene kajingwan pai jong ukun. Ha bakut jong kene kalenong haidon. Une upara jong pi ulayap. Une upara jong pi ulayap. Lada don ngong pi mene. Lada bahi yang sem jing laja kampun sin ilap ki indalayap. Na berahing kim laban imsyu. Denam dai. Henry hang ni jia ayu. Une upara jong pi ulayap. Bat ulami bat. Haba ma mingi hang ne yap. Kene haba ngi le ki pop barit ne bakrau. Kaman sim jong ika yap. Kaman sim jong ika yap. Lawan ra biang ngi sano syaka balang saying ipa bat wat langi layap ngi mi pat. Ngi mi pat. Kane kaba ngi sngau kataka jutang jing e jing ublay yangi kalong kaba krau haduk kata-kata. Ka krau namar ka jing e jong ublay yangi kalong kaba krau. Ka krau namar Kajutang ka kraw namar ka jing i jong ublay yang i kalong ka ba? Kraw. Ka kraw namar ba? Wadla ka pop banga ngale kalong ka ba? Lata yatu haki bahi nga sem. Kinsa si yanga, kinsa kentat yanga, kinsa be no yanga na ying. Henry une ukpa, wadla nga smautung kata. Wadla ki pop jong kilong ki ba? Sngau jeli haduk kata. Henry habangi wan pai saying ipa. Ukpa unom keli balai mesma utung balai pasma utung ublai ule kumno da kajing e ushu piam ha kajing im jong amarwe nganget ka jong piru omdon hangno ka jaka hakane ka perthei bangi yo mat ya kane bangi experience ya kane wadlada ngilong kiba sma itung kano une ukpa ino yanga yang une ukpa ino yanga ong une ukpa ino yanga une ukpa beneng ino yanga kane piriban don berapor drill halade ublay ukpa ino yanga piriban thok kane but ong si ong man ka step man bakhe bat syab phin le thia une ublay ukpa unom ino yanga lano ru ong piang sisin une ublay ukpa unom ino yanga lano ru P1 inner healing retreat kane kede kaktin kwa pide ben repeat man kasngi nadu kane kenta hadu kasngi bakut jong ka retreat une ublay ukpa unom ino yanga lano ru kane kede jing stang jong ka jing kot jong pi inner healing ka jing pen kot ya pi bat katu ka we ka sentence na Hebrew khatlai pra pide ben repeat si repeat bat pin sa shem kane kade katau bangadai ban yo cingkta nauble jisu hasya Hebrew ongkum no u jisu ulong uju menin menta perju nombor repeat u jisu Kris ulong uju menin menta perju nombor kapamut kane kejingi jengu blay kane junom klam ki mapi kum ki breu yak e kepala jam menin hato pidang laban pen kelab yang ke menin ya ke pilale menem step hato pidang laban pen kelab yang ngapa kerang ngamti pen lek kum tu hato pilak ban lek pipe yang pen kelab yang ke baje
pen kabi yang kasih, pen pai yang kasih, pila. Ya kapal lasai, piong, lasai, nomor apa menin lah bakala, menam step ro bakala, taman tan si mini dong ngala bakala, lasai lene, sipit, ngam desiban bakala, pinong bakala, teng, ninong bakala su, rekamun sin, ngidang bakala, biang, menurut teban pen kelaya kata, tang Jisu. Ngalale kini, takadaw nga sa sitom, takadaw nga sa ting, takadaw ngalale hangne, takadaw nga kendit nga ting. Menurut penkelai kata, tang Jisu. Ngalaku ajeng na ime ipa, tang ba ki perkatang ilade, ki bun kam palat. Menurut kelaban ajeng biang yapi, tang Jisu. Nidon jing ting ya kapala syai. Menurut pen senganya ngi, tang Jisu. Nak tak tahu pidi pen mau. Sipang beli kupa pitok ko nom ne pulai biang sisin. Une ukpa. Unom ino yanga lano ru. Haba ong lano ru kamut ru ya kaba menin mentah batla syai. Kane ngide ban don, kane ngide ban scam. Ngide ban don, ngide ban sengau scam. Hato ime ipa ilawan pen kelai kaba menin mentah la syai kimla. Hato utenga katengah kila kin omla. Na kane kadau ngoong. Om don mano ru hang ne hapertei. Ubalak ban ij yanga, ubalak ban pediang yanga kumbang ngalong. Ubam kentaj yanga light no une ublei. Mangi hang ne hapertei ngi ij lada. Ngi ij lada. Kibialang samlaru kiong ngah ij ya une lada. Nga ij lada. Wak bila syong kurim le kiong nga ij tat hadu ba. Nga ij tat hadu ba. Nata kadau hang ne ka juk jengi menta kap kipra ki long ye ki long sem. Nomar nga ij tat hadu ba. Ane nga ij lada. Ublei juong nga ij lada. Ublei wong ngalong jong pi, ngalong ublei jong pi, pilong kipat jonga. Habas dang jong sipeu, siapan sedang jong kisi nombar sipeu, ublei ukuran yakine kikitin. Siapan sedang nombar sipeu. Ba ublei banyak te jutang jing ij bani upenon kam do nombar sipeu. Exodus nriu kane bangi ong mentan rengkat ngi Shem haka Bible ndai ba ngisi ong la ka ong mo kede ki pa ublehi ula ong nriu Exodus nriu nyau ngan pule kam kloi ngan sa kentup ya pi kum la ki paj ben riu bat ngan salong ublei jong pi hangta pin satip bangalong uyawe ublei jong pi ubla pelaja pi na ka jing pentrei sitom jong ki Egypt. Hadin ba ubreu ulale sajla ya ublei lane ulale bom ko ngo ya ublei ubreu ungat berbor ha kijing sya lebor sya banbeng ha kiba kham klain kham don bor re une ublei ya kito kibreu kiba don ya ha kadonot jongki ublei ulek ban pelai haba kibreu ki pertasya ublei uyok sengau pelak sengau ke ibang ong haba kibreu ki pertasya ublei uyok sengau tematang kali jengkili yapi ladang ngalong nong pop ngadei nong klim ngadei nong penyap breu haba nga pertasya ublei atau ublei uyok sengau jupap jumpi hooj ne em kejupap kalong hooj langadei bahok ne ngadei bapop habanga pertasya ublei uyok sengau tanpa lada ngadei nongpop bat nga pertasya ublei rengkat perkajing perta ngadei ban ongru kiktin ngala tengat ngadei ban ongru la tengat. Dari tangharin kata, ba kasur jonga kan sawajam haka skor jong ipa. Walada ubreu ne kabreu.
Uim ka jing im ka palingkar pat bapop bar si jing im jung u. Hana hak limat bakadu wong ablay ngalat ngat mapse yanga. Mentangam dan persu ublay uyok sengau. Kene gede jing pensisya bakren kibriu kiba layap sipang. Kiba layap sipang. Ki ong ya kene. Dan kibriu kiba yap nomor aksiden ne kila pasi la de tamba kimia pre wud hang tu dia kata jingling a pisa ka mensim jong ki kala mi na ki yu i ka met la jong oh tu ka met jong a ki le nang ta ki ong kum ta ki se thu kum ne ba ki tu ki briu ba wat ha kan ne ka klip mat ba khadu ki ong ngala thangat able to map yanga ublei uyo sngeu te hakano kono ka por jong ka jing im jong iru syaban poi kum kata ka khalip mat lada ngi perta shoble wat lada ngolong nong pop tebang ong ye kane ngi perta rengkat par ka jing ong ablei ngala thangat to isne yanga ublei uyo sngeu om don uno we pat ublei haki we pat kiniam balong kum une ublei jongi om don Pilih hang no asla pertai enom dan. Ke ekadau maru blay jongki de ublay thau daki breu. Namar ublay jongki de ublay ba thau daki breu. Kidai ki eki bala penlong blay daki breu. Tihat kimla ban yo sengau kidon kidur blay denem dai. Don dur blay badon bun jat ki dur penlong blay de ki breu da udeng ki thau ki roman katolik ru ki don bun blay thau de nam dai ki roman katolik ru don bun blay thau ne de blay thau jong pi tapi ong dei kum lo ngim don blay thau ngim ju mane ya ki dur ngim ju mane ya ki dur yau jisu pi mane ya kane ne di hat ngekli jingkli ya pi hato ne de jisu Hoi em unem day jisu unem day jisu day mana kadur ken mau it yes very good kadur ken mau it ya u jisu ubala sashi tom nakapanta ki pop jongi ulah sedin halor kating pna ar hajar ar paus nem mensua ki balang katolik hato ki kendu yo jisu marmet ya kenu neme jisu barak hai bala pedang komunion ki de bala iya u jisu barak ki katolik bala pedang komunion ki yo iya u jisu hangno ngim yo iya jisu nyu iya u tang kupu ba li ka khamat jonga ka i tang kupu bali re hapo tu kupu dei mana jisu te kamut ngila yo iji su borkhai le iruti denam dai bam ruti ru denam dai hapo ruti dan ayo moi da denam dai te ngi borkhai ngi kpu bali hang tu hapo jong kpu bali don mano uji su ba im udai uji su ba im pe na do basdang ublei upen pau ila de ke jing ijung upen pau ule ki kam ula pelaj luit ya ki kun Israel bakila sale ben chaban ben ya ki briu ba pher ha kan ni ka por jongi menta ublei upen pau ya ke jing ijung da ka balong Immanuel ketinong yu kata Immanuel ketin Hebrew ya kan jutang berim la tho ha ka ketin Hebrew te ngidi ben ong kumno Immanuel kamut bat ngi Immanu kamut bat ngi el kamut ublei Immanuel kamut bat ngi ublei te ngi pen bai hak tin khasi jongi pen bai phang yong ublei bat ngi hadu kan ne glong phla ga jing e jong ublei yangi denam dei hadu kan ne ublei upun rit yala de pun long tang ku berit ri uba im haba ulang do kudia haba ngi bam haba ong briu ba im
Hababam doim jauh senam ne em. Don bat ka senam ne nem de. Rebangi let piang pi mat senam sentur jong pi. Porbo ulung do kudia mahadin si pen kentang kudia biang sisin nem de. Nem de. Tupu papelun kudia biang. Mi senam porbo kudia. Em. Temu de ubreu ubaim. Udai ubreu. Udai ubreu. Ublei don senam. Ublei don senam. Tang mana don senam? Tang kibreu don senam. Denem de. Kibreu, kimrat kidon senam. Reu Jisu. Lada don kibomnget. Lane lada ukwa ban pen i dak habai ngibam yau Jisu ubaim unsa pen mat senam asentur jong pi. Bat lada pi siu keliang nadu kamen sim jong pi. Nadu ka jingmut jong pi. Nadu ka bor jong pi. Nadu ka dok not jong pi. Ya une u Jisu. Pin sayo mat senam. Haba pi pediang ya u. Recondition. Siapan long kumta. Pidai ben long kiba. Kuy. Pat kiba bidor kamen sim. Barabor. Pidai ben ij kumba ij u. Blay. Jisu ong kumno. To ij mar keliang. Kumba ngala ij. Yapi. Kumno Jisu la ij jangi. U Jisu la ij. U blay. Ha Yohanes. Lai kan ri ong kumno. U blay. U la ij. Kata-kata. Ya kapertei. Ba. U la aitino. Yela ukun. Ba marway. Lai kan ri. Hooj u blay. U la ij kata-kata ya kapertei. Ba u la aitino. Yela ukun ba marway. Ba baro u banget ha u unom yap. Henry. Unyo. Ya kajing im. Bom jukut. Tiapa u blay. U ij ya u breu. Tak kajing ij bom jukut. Jia yu ya u. U hap play senam. Une u blay. Nilai u blay breu. U Jisu. Haba u ij ya u breu hadu kata-kata. U play senam. Mengiki breu lading ong ij yano. Umpa don uwe breu ne kawe ka breu. Baki play senam. Light tang u Jisu. Dene kene kadau. Sasisin nga ong biang. Ba om don mano-manoru. Balong kumu Jisu. Upa sya sitom nakapentai jonga. Nak marba u ij yanga. Dene mar kata. Habangas ngau si. Habangas ngau diau. Habangas ngau marway. Habangas sitom. Habangas jenjar. Habangas lanot. Don uway. Ubak kedup yanga. Ublay ukpa udon barabor. Ulapa ilau jong ukun ban pen im yanga. De tang mau. Ublay laiway. Ubadon nakapentai jonga. Labaro ki ino yanga. Ute unom ino yanga. Ong biang sisin. Labaro ki ino yanga. Ute unom ino yanga. Ong biang. Labaro ki ino yanga. Ute unom ino yanga. Budon kopi bon tok kan ni. Ong si ong kan ni. Kane kede kiktin ba ai jing kot ya pi. Labaro ki ino yanga. Ute unom ino yanga. Kini kidi kijuk kiktin. Ngai lade ngalayo jing kot. Kini kidi kijuk kiktin. Kiba ngai lade ngalayo jing kot. Marba, dari mana une? Di u Jisu. U Jisu, taki siti jong Hebrew hingi siam. U Jisu, aba u yale percaya kapop ulami kesenam. Dari mangi langi le percaya kapop kan kan noru umpat don ru sin bangila play senam. Padai nak ne kadau. Bagi dia pan syania haune u Jisu Kris. U balang uju menin, uju mentah. Baju nompor. Une ujuk. Ubarengkat pat ublay kupau ong. Ngalong o alfa. Pat ngalong o omega. Ha ka
Ketadika ki alfabet jong Greek. Tada ong alfabet jong kasi lene paring ong kumno ngade u E pat ngalong u Z. Kasi alfabet kasi ngalong u A ngalong u Y. Haktin Hebrew ngalong u Alef ngalong u Tau. Ngalong u Alef ngalong ru u Tau. Kemudian ngalong basdang bom jukut. Kemudian habasdang nakabasdang baro don ublay. Habakut jeng kibakut baro klem jingkut don ublay. Kemau kitin ba penon kam. Jingkut klem jingkut, jing sedang klem jing sedang. Marbelai ngimtip meno sedang bat lanoka kut. Ngi perkam kini arti kitin ba kitin kepala yong bom jukut bat kitin pasang yong junom bor. Kin kitin kibarang kipakit jimot mde bang isu ong. Mo. Te kumta. Te pilong jonga ngalong jong pi. Ngade tengah jong pi ong bulai. Bat pilong ki tengah jong nga. Kampalat baki briu ki along si tengah kalong ka jinga dei jing e jong bulai bat ngi ki briu. Te Yesus Kristus ujuk menin mentabat lasai. Te ya ki ba lalet ki jongi de tang mo u bala ban pen kala pada kaban sawan ngi de bendon jing ting mar ngi don haka leng ho ti jong utrai. Dan gu jing ruai ngi di ruai den nam dai. Ri ri yanga haleng hok ti jong me leng hok ti mut ong ye kan ne. Pa ka wei bang di bendon ki jing ti kena. Ya ka kerteng jong pi la tho happening. Marsen don mapi hakpo jong email. Ublay ulo ong ki angel ke de sim ko register tho hang ne. Ke angel de sim ko tu we register hang ne thong ne kerteng. Thong ne Lucy Mary, thong tu Lucy Mary. Tasabu bahang tu. Tela la tho la bu hang tu. Sim so register, sim ne register. Thong tu Marcel merthong. Tu la thong tu la don tu. Marok mangi don kerteng ha ka register. Kasyong hangi mentang. Ban siu keliang ya kene ki jing e. Bat kasyong ka rai jongi. La ka kerteng jongi ka ne em hang ne ha register happening. Lane ban poi kasngi ban syapom kerteng. Lane ban don ha waiting list. Bisa yes ngau don waiting list. Kiba apply college ru ala dala bun palat pat Islam palat habdon hae waiting list. Kajing sikuliang jungi ya kajing e jong bulai om dei bandon ha waiting list len lane om dei ban syapom kerteng kede ban ne bej ha katu ka register ni ong kumno ka kitab jing im. Ka kata ka kitab jing im. Te hang tu kat ya ka ba ngikren kat kepangi le, kat kepangi temu, kat kepangi mut, kat kum kerku kom im jongi, man kasekon larikot. Nak tak tahu blay u ayangi mar la uwe u angel. Une angel ulet report berapa syabneng. Une Marcel ulah keren kumne, ulah thok kumne, ulah lek kumne. Ula lek hangta, ula lek kumta, ula lek sniu hangta, ula lek baha hangta, ula keren sniu tu, ula bisni tu, ula isi tu, ula murid penher keput tu, kumta terter. Tolot hang tu ha beneng. Hato dang la ben dilit ya kata. Ya kapal so ha beneng dang la nem ben dilit. Ong mapi. Dang la ben dilit. Mono ong em. Wat la dala tho ha beneng dang la ban dilit. Ngonong dilit. Ujisu ar hajar ar posne mensua ula dilit. Tongbangi tap biang sacisin. Ujisu ula dep dilit. Ringi hadin bang ya baptisma ya katu ula dep dilit jisu wan rabiang. Tap biang tu memory card. Daina kene kedau nyihap lej biang ban syak kedup hangno ipa. Nak tak kedau ngidon kami ano ya kapalang Katolik. Tang hapalang Katolik ngilak ban yomat ya jing kedup jang ipa. Om dei hangno ru.
Tang hakabalang Katolik, kawei, bakut, apostolik. Hangno hawi pat pinam ya jing grup jong ipa lano ru wat hadu ba pindayap. Wat detang habalang Katolik pia ba syua ba pinyap pinang ong ngalat hangat map ablay kot se ia padar unwan bat umpin im ya pi bat ya ka eg bala tho habneng ba ulah klim ulah penyap breu ulah kenjat ya kun ning kong ulah syok ya kun ning kong ulah penyap ya ka kun kentei bokum kita ki balek kumta hadin kata delete. Di don let saya pedeng kitu ba syak delete kalimat ba kadu. Ki don ha waiting list. Ki don hang no waiting list. Bandrung syano? Sya peneng. Waiting list bandrung sya peneng. Ke kita kerteng jung ka waiting list ngi khot ngi ki Katolik. Ding pen khoi. Ke ding pen khoi. Nak pantai jongi ka ding pen khoi. Ke kata ka waiting list. Tengim de ban kwa ru bandon ha waiting list. Haba pilih apply college. Haba pilih apply kam. Hey pi kwa ban yo. Lo pi apply kam pi kwa ban yo de nom de. Haba pilih ban apply class le le rung le school hang no pi mare le pi kwa ban yo rung school de nom de. De. Ong nan bo ong bo kwa bong. Ong sa ong ha principal ni sa penmi ke list. Kini kerteng ha waiting list. Lalu don bauman apa deng jong kini ki bala yo admission te ne kerteng bani kong ha waiting list un sayo rung unta dai ke jingem jengi ke de banlong bandon ha ka college mari apply de ban yo rung admission ha college nda pirung ha college kinsaw nak pantay jong piru in sa pli ka we register ha college ru in sa pli register nak pantay jong pin sa thok kerteng jong piru ha register tik kumalong ha beneng te stream ki ele ki breu ha perteiru te ka we ke register bala yo admission ka we register badon waiting list te yakini badan waiting list ki don ki breu ki ba yarap yakini badan waiting list ban yo rung ha kanika list ki ba yo admission ngiru ngidon kumta ki don ki breu ki balai swajongi ki don hane waiting list hading pun coach ki breu badang don ha pertei ki perta jam nak pantai badan ha waiting list principal penerong yang ne hak tu hawa register. Mui itu principal kupa beneng jong pi. Ni kupa beneng yang pa penerong saya yang ne ha beneng. Uji su la saj jaka senam ya jong ne. Taka bor jong senam jong jisu penerong biang ni budan ha waiting list. Sya beneng. Kene ke jing e jong blai. Kene ke jing maya jong ke jing e jong blai. Mo kene jing e jong blai yang ni. Te Ngidi man singungu ken yakat yo ne ublei ubadon te nomar kata baro si jing im jengi ngide ban le ya le ban siu kliang kini jing i jung blei dak kapangi ko ngo ya kene ko we kiti to long ki bajana tik kumo pa beneng jong pi ulong upajanai kumnangin siu kliang ya kene jing i jung blei yangi ban long ki bajanai Tik kumbau pa beneng jong pi ulong ubajanai. Matius san sahupra. Don kopi. Tidak berkemalul berkait. Thọ di ban thọ bal pi untuk kenmal. Pidai ban long ki bajanai. Kumbau pa beneng jong pi ulong ubajanai. Baru Jisu hakane kit khot hakane ka lenong San Matius lenong kepasan dekat live pradu sapupra uhikai kumno banlong kita ki bajanai banlong cisa kita ki papentrikam ne ban siu kliang kita ki jing i jong blei pat kumno ban praktis ya kata man kasngi pilayas ngau balaong ka khmat namar ka khmat ka beniat namar ka beniat ngapat ngaong api wat pinhiar keput ya uno balik bomdei ya pi Kek bani kong ini banle ban om penhiar keput ya uno ubale bom day ya pi dikum nong isu kliang ya kecing ijong play yangi kaneken kakam bangile ban pen i bangi i ya ublay kamut ni pen i dakiba ngi i yaki we Stephen kong ya anes apostol
nong ka pasau ong kumno piong bangi I ya ublei ubang ngimla ban I haba ya kibriu kibangi yo I hapertei ngimla ban I den marka tahu Yesu hang ni ubatai uhikai yangi te kumno ban I wat pen hiar keput ya uno bale bom dei ya pi nang ta lada uno thap ya pi da kangap kamon to pensya eu sakawepat kaba ne kaba suk sa sikura ong biang makura sa cisit la pensya kalong kaba tangba ni hap ban le bandan hawe tingles berapor pila ban up kas ngi kenang yat kasi benikong baar palai kiwe ya sedang kelas ngapa dia sedang kelas nomor keteng jong adan ha waiting list pila ban sya apa ai pi si kencat ong pila bin ong kencat sa silia la hapla ladang ong it yau blei ngahaban syak maru blei ong kumno tolong ki bacanai kumanga ngalong ubajanai long pi ki ba khuj kumanga long uba khuj lada uno umudui pharep ban yo ya ka sopti jong pi unmat yo ya ka sopti loru lada uno uring bor ya pi ban kit simer to kit armer kini bro khai kit jingle jong ke jingi haba don bapan e na pi to aya haba don bapan keliang wat kentat pan keliang ai keliang khau sitin lalut ai keliang pisa kumta terter mo lai no tang ka we jing pan keliang ai keliang ulok jong pi ai keliang kalok jong pi tate om la ban long lanoru tang ya kiwe pila pan ai keliang to ai henre ya ulok bat kalok om la ban ai keliang lanor ya kiwe te kane ke bau Jesu batai yangi kumno ngi ban le ban long ki bajanai long ki bajanai marke jing e jong blei kalong ka ba nang ta uang susu kumno plia sngau bala ong to jala kilok to isi jala kinong syun jong pi ngapat nga ong api to jaki nong syun jong pi poto duai na kapanta kitu ki bala benya pi kumta ba phindup long ki khun ukpa beneng jong pi kwa na banong khun jong ukpa beneng jong pi le kane ba ong Jesu jaki nong syun jong pi to duai na kapanta kitu ki ba le benya pi la pi le kumta te kumbangi long ki khun jong ble kupa ngin salong shisha kumta belai ngi de ben le kumne Jesu batai na ba open mi ya kasngi ha ki ba sniu ba ki ba bha kumju ublei kamut umle siliang ublei itang ya ki ba hok but isi ya ki basniu re ublei uai kaju kajing ai ya ki ba bha bat ya ki ba sniu nomor kata ki mangi manga ban itang ya ki ba yanga bat si ya kitu ki bom yanga bat ki bom de ki parlok jonga kitu ki bom de Katolik ngade ban isi Jesu ong de ban isi ya ki bom de Katolik ya ki bom de Kristen de ban isi ngim de ban isi ya Muslim ngim de ban isi ya ki Hindu ya ki Buddhis ya ki babun hajar ki we pat ki balang ba khot ele de Kristen ngim de ban isi ngide ban le kumno duai na ka pantai jong ki ya ki pidiang ya ki ka hukum jingit ka hukum ingi ban le kumne tang namar ba kim dei ki jongi ngim dei ban kan ta ya ki ban isi ya ki ban kren ben ya ki ngide ban dap da ki jingit ngide ban don ne kaman sim jong ukpa ba kedup ba batai ba sneng ba pen ilenti kata jinglong ngide ban don nak ta katau uji suang ngam sem lawan nak ke pantaki bahok henre nak ke pantaki ba pop siti seki roman lai arpulai ongkum no baro ki bru ki la le pop
Bat kita don kam ya unong penim. Te shisha ngi barakat ngilang ki pop om don uweru. Te ki e mangi bat isi ya kitu ki bom day bat ngi. Nene ki bala yaj baklan nakalenti jong ka jing shisha. Ngim day mano-mano ban le badan bor badan hok ban le kumta. Bara ki briu ki la le pop. Bat kita don kam ya Jisu Kris. Ang Jisu Kris kemut unong penim. Jisu teng Jisu kemut unong penim. Nong penim dega jingkren penekot ya kaktin boong nong pel light im. Parang yang savior kemut nong pel light im. Ngi ong lengkot nong penim. Nong pel light im. Tu Jisu kemut nong pel light im. Naka naka pop. Pelat im naka pop. Ngi jemut jong kaktin Jisu. Labak katkum ngi jeng batai jong angel. Ngi syam ha ka gospel katkum Matius nong iway dekat arpuway. Dara pimtip. Ha don ha Bible jeng batai ya ka jemut jong kaktin Jisu. Ngi wat hang tu. Mo kumta. Wei uri kuat u ong kumne. Ngi kaktin ki bakadu jong kene kenta ba manta. Wei uri kuat bekerteng Mark 9 kolbe u ong kumne. Ublei u syong sa hapdeng jongi ha ka sakramen bakuitam kaduan. Bat kane ka sakramen bakuitam kaduan kam don ha kano ka jaka badon kibalang Kristan. Kadon tang ha ka jaka badon ka yeng mene jong ki Kristan Katolik. Kane ka sakramen bakuitam kaduan kemo ong mene u Jisu udon hangta. Itu ublei nang yai don berobor tak jing i jong u hapi unwan ban kedop ya pi ken mau yakine nga repeat biang last Jisu Kris ulang uju menin menta bajinong bohor but omdan uno ru hakapertei barok kawe bala ban i yangi light no ublei ukpa ringkar u Jisu hai jinga selok lang jong umen sim